I karat ke sama I bala ai kata tiga yang I ba ila ai kata ka jingarap I lo chong apa menta kasni ka jingarap ka jong I chief minister ka lalong ba Shilak Shiteng ti ngai ku blik ka pangi I damba ka jingarap jong I ru ila yolat ba le shimenta shithi ka jingela kai ka jong I ka dei ka jingela kai amrasling ka balong shan hapo Turkey hau benai Oktober haka chinge thu ka jong I ong ngala dan long I ong ngala tresitam ma ila tresitam ya kata da par ba bele ba I ko chung I ru ila ong I ba fimde ban shong la di fimde ban jai tu namar ba haka chinge la ka shapo international tamde ke basuk kadi ke ba e bat kinong ila ka na shathiru kide ki bla pet hai ong te I ko chung I msemi I ba fide ban tresitam pinteri sitam di fimdi ben so yala jong hapo fidi ban long halaru pat kiba in napo international ti iladan hi kata ka government ba in rai ta ka jing job pat ila ang ru ba idan ya kata ka jing skam balani kata ka por jong ka jing nget ka kat ong la kata ka jing long sim shirang ba in rai ta ka job ya ka jai tu